dan na plan cho phiki pai ba kibala ban embed tang ha ka jingdom bat klem jing shai na kasngi bat ladat dan saya komen hapo jakane ka video kane ka dei ka wei ka jaka ka badan hapo kari Amerika bat ya kane ka jaka latip kerteng kum kata ka Ottavik ka badan hapo kateka region ka latip kerteng kum kata ka Alaska Kibril kibasyang basa hakan ka shnang manla usnem ki jumat bai ya ka jingdom kabalang bai shilenter kabamot baka jingdom katablob ya kita ki breu ki badan hapo ka shnang hado kumba palat arbenai ki ki daw ki mapelang ya ka shnang Ottavik bakan lang kumne ki daw ki lang ba ka shnang kadai hakilan syate sya kledo jangan ka perthai bat ka dei artat ajaka ka bakriat pasam balai thu hakini ki benai sedang nado benai bakut jong Desember hado benai Februari utha ba thasan ulen shop ya kita ki than syate bat kham tam ya ka te senang Ottavik bat ka jingreban jong utha harangkat ka jingreban jong ki jinhau tha ka sapelong ya kita ke jinhau bakin kasnan bet plon ya kasngi kim ai lat shu wat tang khendet ru ya ka jingshai na kasngi bakin samling ba kita ki jinghau balasap ya ka senang harangkat utha ba balasap ya ka te senang bat deling ba kini ki ege barok bala jiah ka senang malausnam kasapelong ya ka senang bakan shudom bet palat arbnai man la usnam hapo ka ri Amerika